Kublai pi baru kini kilonggi kubor bam takasngi. Ka jingya kenat kalaki biang ha Bihar ha Gopalganj ha gajanmit jangkasngi ublai ha gabaki pait ba ki bala bitar ki lathang ya kawai ka kali jonggi pulin hadin balami ki kubor lamner ba we unongnya bait ubala mensau ha ka jingja accident ha surong kabala ya tingkho hapdeng ka SUV jonggi pulit berkatuk tuk ulayam. Laimut Gibriu kila mensau ha ketika jingja accident kabla jah dan Jodhpur chong ha kaba ke jingkulmar kala mi tang hadin bala sapriang ki kubor lamner. Kani ke jingyakan at kala jah ha kapor ba ke jilla kadang temu ban pendap ya ke benta kaba ar jong jing tap vote ha ke sengi ba ar. U Superintendent of Police u Avdesh Dizik ulai thu bagani ka jingja kala jia ka por nriu shiteng hadu nyau baje janmit jangkasngi ublai kat ba kadang persang banyat kham jangai na ka kali ka thuk thuk kalai kendu ya ka jingja accident ompat la bantip kanu ka kali ka ba pelong ya ka te ka jingja accident bad ka jing to ket kadang ya chakman ya ki bala mensau lara sha hospital banyo jing sumar kham hadin ka te ka jingja ki kubor kila sapriang hakdei ke jaka ba unongnya abait ula klat no kani kala penbitari ki pait ba ki badan hakdei ke jaka ki bala thang ya kate ka kali pulit ong USP disit ula benrap ru ba onsa itu ya kita ki badan kti hakdei ke jingkulmar bar onsale da ka bating yaki ki pulit kila pendan kamru da ki tiar gas ban penpra ya ki pait ba USP dizit ulai thuru ba ka jinglong jingman menta kalong ka bajai jai bar ki don ru ki briu ki bla syakem kumban shu ban biang khendiat dang ha ki ni ki khendiat sngi ka jingyalap election ha Bihar kala long shisha ka bala khrut hitar khamtam hadin ba kalyang Rahul Gandhi ubdai unnong yalam kalyang persha hapo kayong darbar thawan ka India ula kenno ya ka BJP Khamtam ya Narendra Modi ba ula yo long menteri rang ba du da ka ba syutu ya ki election. Habakran shikinong tho khobor ula banjur da ka ba ong ba ka Congress kan pen ishai shaki samla ba Gen Z jangkari ba kumno ka BJP ke to ya ki election da ka ba kenno ba kilale kumta ha Haryana, Madhya Pradesh ba Chhattisgarh ru kumju. Halor ka te kamat na kalyang ka BJP kala kantan halor kate ka jingkenno bala syutu ya ki vote jong ki pait ba kum ka jingkenno ka balam ler bar khlem nongrim bar kala kenno ba unong yalam ka Congress ulabu jingkli ya ka election commission ban buri ya ki jingla jong u bat ban penja aburam ya ka sinshar pait ba jong kari ये बीजेपी और इलेक्शन कमीशन का सिस्टम और हमारे पास और भी सबूत है और वो आस्ते आस्ते हम दिखाएंगे बट मेन मुद्दा वोट चोरी का है और SIR उसको आप कवर अप करने का है और इंस्टीट्यूशनलाइज करने का सिस्टम